Steve Jyrwa ulan poi nongbah Shillong ha ka khat khandai trek nai wing ar jarap sau bat kani ke jingwan poi jungu kalong ban ai Khublei kirpang ye ki paidbah ki bla ai ke jingkyrshan ba pura yu Steve Jyrwa khat nyo senam ka kerta ulan poi nongbah Shillong haringkat ke jing sanan lang ka kemi it ki bahing basam ki noilam ki dekat ka All Meghalaya Dancers Association bat ki yo Steve Jyrwa la pnyang buram ha SBT mauyong da ki nong jogishnong maulai ki bla ai ke jingero bat klim la ban pen pau ke jing sarong yo ni ukun samla kuman pen kemau Steve Jyrwa la yo ra ke jing job jang ka India's Best Dancers season 4 kabla long hanong ba Mumbai bat chen un sami biang na nong ba Shillong banyo kun pat ha ka wei na ke jing kun shan bat ukermen baling ba ke jing kershan ki pat ba sashisien un sara biang ya kani ka thong jo ke jing job ha ka dinsan ya kun ka ba he Raktim. Semua penuh berjuang pai dan berjuang. Semua penuh. How do you feel? I'm happy. Watching it, and thank you so much for supporting me and loving me. I'm so blessed that I'm here. Thank you so much.